Khubor Dkhar Meghalaya Kaliman Khubor Kongres Kakular Bandung Dkhar Dkhar Nong Kendong ni Hasar Five commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Vote for your 5-star Meghalaya. Vote for Congress. Hakini ki kindiat tayo balala UPCN ulawan ra shapi ya Khubor hakabiade bat ke jingpin kre ya ke election MLA arhajar arpolai hakaba philaya sngau yi ki juban jong ki sang parthai ki bala khle shiki pa lada ki Nongshong Shnong ki jit ya ki kartong jong ki philaya sngau ru yi ki kantin kentu kan pham jong ki riu pau khmat ke jala ki bala pasat jingmut shapi ki pa kumno ba phinjet thmai ya ki nong mi khmat bat ki nong thawan da ke jing shampang bat ke jing perkhan ya ka lawai jong ke jala mentapat nginya sngap sana kinyam ba pher ki bangi sngau bana lor ke jing sakri ya ka kam ke jong ublai ki dan ru ya ka lengkor ke bakhya banya tai ya ka em lang salang tu nginya khmi syakatai ke Khubor ka ba ki dan bat ai shapi ka jingjit yakinong mikman kalong ka badan kam haru kata-kata ban yo yakino yalam ki ba don ya ka jing sempang ka jing yo ijngai ki breu ki bala ban don ya ka mensem jong ka jing kli nam ta ka yap ka im ka roi ka par jong ka jai ban reu ka jongi khamtam ha ka ne ka bri u khasi khara ka jongi ti nagaleng jong ka palang ngila yo i na ki jingjia ha ki snam ki bala no bagadon sibun ki jingjia ki bom sungtanan khamtam ha ka ba ki breu ki sha pan be ha ka jing sim pisa ha ka jing tarwa pisa banjit ya uno uba ki ngau kwa ban penjom wat lada umdon ya kata ka thong ban wanra ya ka jing bha ya ka jing roi ha ka ri ba ha ka chan khadar henry dena ta ka daw ngiyo ya ki noyalam ki bom don ya ka jing ki khali bat ki ba perkhat tang yelati nagaleng jong ka balang hagani ga ri ga jongi ngi don ya ki guideline ki ba ngi pung kre ban pan poi sha baro ki balang ba ki khun jong ka balang ki ba don ya ka hok ban le thap bot ki don kam ban sung thu ba kata ka long ba kum ki khot jong ka balang ngim sung dei ba ki nong thap bot kin le ki kam ki bom sngau dei ki balong bi ai nuksa menta lada ki khun jong ka balang ki le thep ya ka bot jeng ki wei pan hangi ngi new ya ka bakalong bi ai ba ngim sha ya kata kabar pade ban thep ha ka jaka jong ki tu ki bala khlat ki bom dan chu ka ne patheru kata ro khalong bi ai bat ba wei do khot jong ka balang u bala don ya kata ka rta ban thep bot ude ban yo ya ka bot ban thep ha ka mon lai lut ka jong mdei ban don ka no ka jing penting pen sme lane ka threaten nang no bakide bakim dei ban bot yano lane kide ban bot yano kide ban don ya ka hok ka jong ki ban jit da ka mon sngau bha jong ki ha ka bakila pen song nong rim ya uneka kiba ki candidate kiba ki yoi ki don ya kata ka kerdan jong ka jinglong nong yalam ka kerdan jong ka jinginong nong yalam kam da song tang ha ka kerdan pule lene ka qualification kalong sibenta khnang ba banra kham hajrong ya ka kerdan jong ka jingnang jistat ha ka ne ka ri ga jongi Henry ka bakham kong sam ne ka long ba ka personality lane ka long ren yeng jong u ne ka candidate ki badon shisha ya kata ka ban sem kumno ban kentiu ya ka roi ka par ban wanra ya kata ka songsuk songsang ha ka ri ha ka jella ka jongi bat khamtam ro susu ban wanra ya ka development khamtam ngiyo i ba si bon na ki khun jong ka balang bar ki khon ha ka ne ka jella ki para samla ki bala pas ki kardan ki bakham shalor henry ki song klem jam kane kala long ka wei ka ba wanra ya ka jing sngau do jingermen
but day na ki down ba ki mi si bon ki seng san perthai lene ki seng bhalang ba ki join syakano kano ka seng ka ba banwat kam jam te teng kani ka yalam syaki ki bom sngotunan ki le ki kam ki bom sngotunan te hendrai kum ka balang ni ai ya ka jinghikai ba wei pu wei u do hot jong ka balang udai ban punshong nong rim shwa ba un thep board ban vote ya uno ne kanu ka candidate kata kadai ka wei but kum ka balang ni kwa ban yo ya ki noyalam ki batip breu ki batip blai ki batrei kat kum ki jing kular ki jongki namar si dan si bon ba kan ki ba kular hende kimle ya kata ka ba ki kular te kani kala long tang kum ka jing pen thame yo pai ba ki thok no yo pai ba te namar kata ngiran kam ye ki breu ki ba shisha ki ba kren ya ka ba kila ban le ki breu ki ba sngorit ki breu ki ba khampar khan ru ye ki kup Shillong ki sem Shillong ki breu ki bom da i than ye ka bam sab henre ki breu ki ba khoj ka jinglong jing im ki ba kwa shisha ban sekri hong ya upai ba ya ka ri par ka je ben reu Khubor Dkhar Meghalaya ka lipman Khubor Congress ka kular Bandung Dkhar Dkhar Nong Kendong ni hasar 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Vote for your 5-star Meghalaya. Vote for Congress. ti haba perkhat bade yaki jingjia harum haneng kumuwe na ki para syakri haka kam ka jong utrai ngayo i bakum ki kristan ngiron ka jing sngusir hadu kata na ki jingjia ki bajia hangne hangtai hagi sipun ki banta jongkari India ka jongi kum ki kristan ngila don kam he ban perkhat kham jenga yaki namar bangi kwa ya kata ka song suk song sngai hagari la jong ka bangi ngidon bat kum ki Nongshong Shnong jong kari India hangno ha bangi le ngidon kam ban yo ya ka jinglai lo jong ka jing sekriblai tika neru si banta ka khata bat ka ai hangiru ya ka jing perkhat ka ba kham jengai ba ladangi yo yaki noyalam ke bastan ke bala banwanra ya ka sinsar khadar banwanra ya ka song suk song sngai ban yo ya ka jing scriblai ka balai lo kata kalong ka baron kam hadu kata ngisngau diau sibon ban ong ba hagari India jongi dan sibon ki jeka ke baki kristan ki sha le ben ki ying mane ki sha penjot but ki missionary ki jongi ki sha peniam bat ki sha le ben kat kum ki jing pau ki bangio i lang ba ki WhatsApp lang ba ki Khubor ki jia ha ki babon ki banta te kum ban kran kelum ya kani ka banta ka song ha ka jing stan jong ki nong thep bot kumno bakin jet ya ki breu ki ba don shisha ya kata ka kerdan kabala ban yo ya ki nong mi khmat ki bastan ki ba sempang ki ba don ru ya ka masem jong ka jing sikri ya upai ba te ngai ba ni ki jingjia ki ba bon na ka history na ka way ka snem ja ka way ka snem na ka way election ja ka way election nga thrai ba ki breu jong ki kimlong shu ki ba be nde tang ka way ka ba pun be ka long ba lada ki candidate ki wan manong ban terwa ban job election da ka pisa kata ka mon ba ka upai ba ola sha the tat dor te kani ka long ka Khubor bangim dei ban sha pan be ya ki bekum kita hendengin jid ya ki nong mi khmat jongi halor ka hok ba ka jing ban chong nong rim ba ngin yo ya ki breu ba ki leader ki ba bit ki ba biang Congress commitment to Meghalaya, an unemployment-free Meghalaya. Congress is committed towards providing a job to every household in Meghalaya. 5 commitments na kaseng Congress na
ka binta ka